Kanyotrap Youth Council HYC Central Executive Committee harengkat kasnat trikam jungka na West Janda Hills District akan rutrik urisau arja arpulai kala hiar kasnong lapangap ban ai mensiami ginong song snong khasi penar hakate kasnong ki bana kapor ki mat i jingsha thombor ki marap mar yang jungki haki jat benriu karbi uba Robert June Kharjarin u President ulaong baka jingmi syakmat ki khasi penar na kaniga snong ban yakun persai ke jingwan thombor ki karbi ka kersiu thia ke jat benriu ba omdei ban riet na kabenta ka khandau ka siap ni wan hakani ka snong lapangap ka jingthmu jongi ka seng habang iwan hakani ka snong kalong ban ai khublei nang kong ya ki no song snong jong ka snong ki ba la yeng rangba ban yada ya khandau ka siap ba put usam kumba barop hitip ba ka ne ka snong lapangap ha jing sha ladang ni pet ya kat kum ki dulir ki kot ki sla wan kentur put jong ka sam ni sengudon bok pat ban ong ba ki don ki nong song snong na kajep menruh no trap ke jongi ki bala it hadu kata-kata ya kajep menruh ke jongi ki bala yeng rangba ban yada la jong ka khandau ka siap bot uput usam kane ke jing yeng rangba jong ki nong song snong jong ka lapangap bot ki snong ke bamarjan kala ai khublei kala ai mensim si kadai ya ka jep menruh no trap ke jongi bat kadang peni ba kajep menruh no trap ke jongi kadang long kajep menruh ka ba dang yeng tropor kala penlong ya ka sokar asam ban withdraw la ne ban keep in abeyance ya ka tukar notification kani kala dei jing sha ka jing job henry kamsem lala ban urlong kata na nakadaw ka jing bombudin yimde ru ban klet ba kiladon ki riurang ba nakadong kadong ka than ki jong pi haki snem khat khandai spa nyo pho ki bala yeng rang ba ban yada yu pur usam hapor ba kami etu ka asam organization ak bat kila sha kemru kamdei kata ka jakaya kini la ne ka disputed area Henry kani kadi kajing wan kentur put lani kata ka aggressive policy jong ka sarkar Assam ya kaban yele ban kentur yo uput usam jong ka bri jong unio trip nakawi kapor sakawi kapor ni penremjur ya ka sarkar Assam kabala wan tamput nakawi kapor sakawi kapor sya uput jong ka bri unio trip ka jongi halor ki bor pahra uba Robert June Kharjarin ulaong baka long ba ngok hia ban yo i baha ki jaka khaput ki pulet ka jella ki hab ban shongsa ha ki yeng trap kat bagi pulet asampan ha ki yeng do bilat bapaka ula kentui ka sarkar jella ban paikmat ban penbiang ki jingdon kam ba kongsan jong ki pulet bat don naki ki bala kempang ka ba kham songsi endangi poi ha kani ka jaka kalong ba habangi kendu ya kini ki pulet ya ka ba ka sarkar makhlea kala bu hangne ladangi pet ya ka jakasa ka jongki kolong ke ba i segment adu kata-kata ki pulit ki jongi hane ki lasa da ki benai ka jakasa kambiang ngilayo ban ya keren ni pet ka kambiang bat ki tiar ya le ki kali khanang ba ki pulit ki jongi ki badan hakini ki jaka hoput kinla ban yada khamba ya uput usam bat ya ri ba ka jam ruhi parokawai mene po khanduli ladang i pet ka jaka song jong ki pulit hang tu ka di tang ka ying trep kat ba ka jaka jong ki pulit makhlia ka ditang ka ying trap kat ba ka jaka song jong ki karbi lani ka asam pulis sang tu kadi ka ying ka ba lasna da ka do bilan ti kani kalong ka eke ka ba let's say ka bansa the umpuja ya ki bru ki jongi bat ni dawa na sarkar makhlia ba ki dei ban penbiang ya ki jaka song jaki jaka sa tada ka sarkar makhlia ya ki pulit ki jongi ki ba yeng hang ni ban ai kata ka jingsengan sa ki ba kimla ban penbiang tang kini ki basic necessity lani ki jingdon kam ki bakum ki briu ki don kam kan demoralize ane kan the umpeja ya ki kulit ki jongi nalor tang ila yo jingtip ru badan ki kulit ka to ka ningot ki belas dang ban yo pang ti kani kalong ka ke ba ka sarkar makhlia ka ban perkhat ba Daka pekentu ya ka Regional Committee penbet put na West Janda Hills District ha ka jingalam usumbut Menteri Rangba ba sniaw bahalang dhar na kaliang ka council kalaong bakan hab banti benya bha halor ka block 1 ni kenturu ya ka Regional Committee hapo jong ka jingalam Rangba jong umas ngo bahalang dhar ban penkloy do ya ka ne ka jinga penbet put lengba ki Regional Artli ki Regional Committee ba ki khimit lenti ba lengba ka jing chimkhia jong ki Regional Committee ya ka ne ka mat sa fardo kabala ban haka jek jongi la slam an la ban penbet no